Kaburam shauble bag jingiait ke jong try Jisu Christ na ke benda jong piwe hagri ke sngi. Ngets kembo blay un kurkhu pi lemang ni ke jing slok ke badon kam ke bau blay bu ha ke donot ke junga banya sama pedeng jong pi. Kata ke long shapang ke jingknia ke janai ke bau Jisu Christ su ai halor ke diengphna. Hatu pitap bag jingknia baro ke baki breu ki ai ke testament ke berem kam shimlong ke janai. Henry tangkawai ke jingknya ke janai kata galong ke jingknya ke Jisu Christ ai halor jong ke diengphna fin puli hak sitish ke dong Hebrew ke long ke shipo ke khat ke beningkong ke tien ke jomblek ong na marketa ke hukum ke badon tang ke serngil ya kita ki ba bha ki bansawan Om kadurhi jong kita ki kamla lano ru ban penjanai ya kita ki bawan hajan da kita ki jingknya ki ju hala kesnam ya ki ba ki aingu hala kesngi tien ke jong blake ong ba ke jingknya jong ke testament ke berim ke ba ki breu ki ai kamla ban long ke jingknya ke janai aku aya ke ban pen kan mau pi ke sngi ba ke jingknya ba Jisu Christ ai Lord jing ke diengphna kawan rakyat ke jingkyrkhu ki bon jat ha ke jingim ke janga ba jong pi pada ke sngi aku aya ke ban sam ki sautli ki ke ba ha ke por ba Jisu Christ uyap halor jong ke diengphna ke baning kong ke bang aku aya ke ban pen kan mau pi ba ban ye tho ye pi shapang ke jingia ke ba Jisu Christ ula le halor ke diengphna kata ke long Jisu Christ ula shimno ye ke jingbam hok ke jong abat jong pi bur lebo ye ke hok ke jong uhi ha ke jingim ke jong abat jong pi ya fin puli ha ke kitab Isaya ke long ban riu pusau ke khat ke ban riu ke tien ke jong blay ke ong bagi hok ke jongi ki longkum ki janjat ha khamat jong blay bagi hok ke jong abat jong pi kam long kaba pediang sobha lani ublay shimlala ia kaban pediang ia kata ka hok compare katlong i persang ia kabangin namar ublay ulong ubajanai hadu kata bat ngi ki bre ngimla ban long janai kylliang baro tin ke jong blay ong dena kata daw ka hok ke jongi kalong kum ke janjot ha khamat jong ringi aingo yu blay ba how Jisu Christ bat ka don ke jingi kylliang ha pleng ke jing bom hok ke jongi bat ka hok ke jong how ar karen kol nang basan ke khat ke ba ar phuai tien ke jong blake ong kum ning in ya puli ye ke por namar ya uta ubam shimla tip ye ke pop ula penlong ke pop na ke benta jongi khnang ba on penlong ye ngi ke hok ublay ha tien ke jong blake ong na ke benta jong uta ubam shimla tip ye ke pop la ni ke wei pe kentien ubam shimla le ke wei ru ke pop dan bau dang ya jadi ke perthai dan tang wei ubreu ubaya ya ke slap perthai ubam shim bale ke weiru ke pop aga jim ke ju la ke jim ke bajanai utau de Jisu Christ tien ke jomble ke baro ke le pop bar ke la dole na ke buram ke jomble di tang Jisu Christ la ke jim ke bajanai bar ke bahok de na ke dau ke jingknya ju ke kalalong ke jingknya ke bajanai namar kam don ke jingduna ha Para Jisu Christ uyap halor jong ke diengphna ushimno ye ke jingbam hok ke jong abat jong pi but upin phong hanga pada pi ye ka hok ke jong sngap ka ktien ke jong blake ong knang ba an penlong yangi ka hok blay ha dena ta ka dal le fila priang Jisu Christ le fila ngai ha Jisu Christ ken mau fi don ye ka hok ke jong Christ ke jing ke jong pi blay la ban khat ye pi ki riu khoi om le ka daw ka hok ke jong pi na ka daw ka hok ke jong Jisu Christ ya ngoi blay na ka benta jong kata di ka baning kong bat ka arpat ka don ka jing kylliang ha pedeng ka jingiap bat ka jingim ka don ka jing kylliang ha pedeng ka jingiap bat ka jingim tien ka jong blake ong rom ka long ban riu ka khat ka ba arfulai ba ka bainong jong ka pop ka long ka jingiap rei ka jing ai ka jong blay ka long ka jingim ka babam jukot how Christ Jisu ka tien ka jong blay ka bainong jong ka pop ka long ka jingiap aku ai fifin so thu kamut ayu ka jingiap kamut setia ka jingkut ka jingiap ka jingbut ka basisha phang ka jingiap ka de ka jingpnya khlat aba ubreu uyap ka ni ka perthai la pnya khlat no yu ubreu na ki breu ki ba em ha ka ni ka perthai bat ka jingiap ka ba kenjamin sim ka de ka jingiap khlat apre ubreu bat ublay
Blay habo ong yu Adam badi ke lada kin bam yu so ke jong ka jingtip ke ba badi ke besneu kin yap bad kin da yap da shisha bakata ke baja ha ke por bu Adam bad ke kila bam yu to so jong ka jingtip ke ba badi ke besneu la penya khlat on ye ki now blay berkektin ke jong blay ke ong baga baino jong ka pop ke long ke jingiap ngapi imdon ni ke jingkermen na ke benta bandon badu blay ha ke jingim ba bam jukut na ke tau jong ka pop ringi aingo habo Jisu Christ uyap halor jong ka diengphna ha ke sien ke bening kong lafin pulie Matthias ke long ba arpunyo ke khat ke ba sapun rio ha ke sien ke bening kong u Jisu Christ ong a blay jonga balay ba mela eno yanga hangningi i ba ublay ukpa ula ino yu khon namar bula kit ya ka pop ka jonga ba jongpi blay long ba khot hadu kata umla ya ka ban pet ya ka pop kwa ya ka ban jan sha ka pop maulong uba khot ba uba janai ba Jisu Christ kit ya ka pop uyap halor jong ka diengphna uyap halor ka diengphna ba uda letru sha ga dujok ong ka tien ka jong blay Ri shimla sa hadu jok balay namar ba shimla ket ya ka pop jong uhi ula shim ya ka pop ka jong apa jong pi ringi aigo yu blay bu Jisu Christ ula mat ya ka jingiap wala da de hok setiap mat ya ka jingiap ula mat ya ka jingiap na ka daw bu shim ya ka jingiap ka jong apa jong pi ka balong na ka daw jong ka pop aigo yu blay ba menta ba pi pdiang yu Jisu Christ ha ka donot ka jong pi don ya ka jingkerman na ka benta ka jingim ba pam jukut But kabalai ka jingia ka baja habo Jisu Christ ai ka jingknia ka janai halor jong ka diengphna kalong ba ula shimno ye ka jingtim halade ula ai ka jingkyrkhu shanga ba shapi kema bo brio na ka dabu la pen kenya ka hukum ka jong blay ka jingmi na ka jingpen kenya ka hukum ka jong blay kalong ka jingtim bakani ka jingtim kalong ka ik baskosi na ka benta ka jingim ka jong brio hagani ka slaperthai galtia ka long ka balai ka khat kaba khat lai bat khat sao kektien ke jong blay kong u Chris ula siu spa yangi na ke jingtim ke hukum da ke bala pelong ya u ke jingtim na ke benta jongi na bala tho long bala tim ya uwei baro u blas dien hauding kektien ke jong blay kong bu Jisu Christ ula shim no halade ula ba halade ya ke jingtim ke jonga bat jongpi Ringi aingo yu blay ba tang ba ula shim ya ka jingtim ula iPad ya ka jingkyrkhu mga pi ngim day hok tin ka jong blay ka nga khat ka ba khat sao knang ba ka jingkyrkhu ka jong Abraham how Christ Jisu kan yo one haki gentle bagin yo pdiang ya ka jingkular yo mensem da ka jingiet ni aingo yu blay ba lingba ka jing shayap ka jong Jisu Christ ila ban yo pat ka jingkyrkhu bat ka ba sao ka ba khat do ka bang ko apnya sao preng jopi ka long shapang ka jingia kylliang ha preng ka jingsheptieng bat ka jingieit tin ka jong blake ong kamdon ka jingsheptieng ha ka jingieit ken ma ningkong yo anas ka long ba sao khat ka ba khat pra ka kran shapang ka ta ma bo bleu e je pi da ka jingieit ba bam jukat Baru blay ula ia je pi hadu kata aku ula pha no yu kon bla khamar wa Jisu Christ ban saya balo jong ka diengphna dei na kaluru ka daw jong ka jingieit bakari ka jingieit ka weng no ya ka jingsheptieng nau breo ni ai go yu blay na ka benta jong ka ta lesi plan berkat hatu blay i je na kanong ye pi kat nu compare ka e ka pila le ka jim ka jong pi compare kat nu khrau ka pop pi pila le ha ka jingim blay i je pi da ka jingieit ba bam jukot blay i je ki blay baro ha ka ni ka perthai Kwa bani thu EP ba ki breu kin select check du job ding me na ka dawo bleu e re na ka dawo breu u kan ta ka jing e ka jong blay re na ka dawo nam kan ta ka jing e ka jong blay kan ma ba ka tin ka jong blay kong ha ka khat ka ba khat khandai ni e je u na mar bola HY yangi ni e je u na mar bola HY yangi kwa bani thu EP ba ka e je try ha ka clip mat na ka dawo try la HY yanga shwa bangan tip sapang ka jing e ka jong try la da ban e yanga ka dawo u Chris ulong ujing it baningkong na kabenta jonga ba jongpi dena daga daw e je u na bula HYP hagri kisi la fi ko aban light no na giri ki jing sheptieng haga jing ga jongpi tiang ka jing it ka jong trai pidan ka jing it ka jong blay ka jing sheptieng ka nam yo ajaga la fidan ka jing it ka jong blay film sheptieng rel film dan ya ka jing it ka jong blay film ka jing bat ka jing sheptieng ti hagri ka porting ni duai bau blay unyo ban kyrkhu ye pila film pat pediang yo Jisu Christ aku apa nyalam me we ka jing duai ka blengkat na ka benta ka jing pediang yo Jisu Christ ha ka donot tu ni duai ringkat ha ka por ong try Jisu wana khamat jome kum bangalong
Pediang ya me ha ka min siam ka jonga. Sait iki pop ka jonga. Daga snam ka jome. Shon sharp yang arubun siam ba khoi. Tho ka kerteng jonga ka kitab ka jingim. Penlong yang akun jome. Nadu ka ni ka singi. Ha ka kerteng ka jong Jisu. Amen. Balafla duai ka daga jing duai. Daga jingieit daga donut ka besngaudet. La penebi pi ka ni ka singi. Pediang ka jingkyrkhu ka bo bleu la. Tengkai na ka benta jong pi. Amen.